khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Pud u dei u Mawlai. Kine ki ar startup ki dei ki sakhi. Ha ka por ba buh ïa une u Mawpud, ha ka por mynshuwa, hap da suit kiad. Hap da suit kiad, da suit da shor. Suit kiad ïa une u Mawlai. Kata ba un long uba neh uba skhem shi junom. Uba kam, uba leh trai nalor nangne, kane ka kiad kan sakhi. Une u maw un sakhi. Long kumta naduh nangtai, na kut ba shatai ka dei ka jait dkhar, shane ka dei ka u Thomson bad u Blah. Te shane sharum ka dei ka jong u Blah. Te kane ka jrong nangne na une u Mawlai, shane sha jrong, shaduh sha surok, shaduh sha thei sha pynnoh, ka dei ka jong u Thomson. Te une u pud u ïaid beit u ai lynti haduh ha utei uba thung u Scott ha ka por ba u wan da ka met la jong por u rang im. Long ka dei kata. Te la kut ka kata. Une u Mawniam ba u ong u Blah u Mawblei ka dei ka kam thombor. Kaba klun kaba khwan myntoi, u bym kheiñ shuh ïa ka sang ïa ka pap ruh. Long kumta. Katba kine ki Thomson kim tip ïa kane. Ka Hynñiewtrep Achik National Movement Ri War Circle, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka shnat treikam jong ka East Khasi Hills District Unit, ki la kyrpad ïa ka ophis jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ba kan khot ïa pynbeit halor ka jingshah pynduh ei ka kur Tymsen ïa ka jingsiew bhai lut ksan da ka sorkar jylla ha kaba ïadei bad ka jingshna ïa ka surok two lane kaba pynïasoh naduh ka nongbah Shillong ter ter shaduh ka shnong Tamabil kaba don ha khappud bad ka ri Bangladesh. U President jong ka HANM Ri War Circle, u Bah Vicky Nelson, haba ïakren bad ki lad pathai khubor u la ong ba ka seng ka la leit wad jingtip ruh na ka ophis treikam jong ka Deputy Commissioner halor ka jingduh ei jong ka kur Tymsen ïa ka bai lut ksan, ha kaba la kynnoh ba kane ka pisa ka la poi pynban sha ka kti jong u Bah Wanshai Blah bad sha u Bah Tun Blah, ki bym dei satia ki trai jong kane ka jaka ba ka sorkar ka la shim na ka bynta ban shna ïa kane ka surok arlain. Ngi na ka liang jong ka seng ngi la leit ban tohkit, ngi la leit ban inspect, ngi la leit ban ujor ruh sha ka DC ruh, ngi la leit ban wad ïa ki jingshisha ba lada ka dei kumta ne kam dei kumta ba shisha ruh. Te katkum ki record kiba ngi ïoh na ka DC office ba ki kot ki sla baroh kaba dei na kane ka land compensation ka dei ha ka kyrteng jong kane ka kur Thomson. Bad kine ki, bad u sordar jong ka Raid Nongblai ruh, ka jingthoh na ka kot jong u bad une u srangbah shnong jong ka Raid Nongblai ruh u la pynshisha ba kane ka jaka kaba don hangtei ha Riat Arliang ka dei ka jaka jong ki, Kynroh Arliang ka dei ka jaka jong ki kur Thomson. Te katkum u Mawpud u Mawsam ruh ban sa ai ïa phi ba ngi wan mynnin ban wan tohkit ïa kita ki Mawpud Mawsam, ngi la don da ki videos ruh. Ngin sa pyn-ai ïa phi ba phin ban tip ba ki don ba shisha kine ki Mawpud Mawsam ba naduh hyndai kane ka jaka ka dei ka long trai long hok da ka kur Thomson. Kaba lyngngoh pat ka long ba haduh mynta ruh kane ka kur Thomson kam pat ïoh da kano kano ka compensation ne kano kano ka pisa, haduh mynta kim pat ïoh da. Bad da ngi leit ujor ma ngi sha ka office jong i DC jong ka East Khasi ba dei ngi la ïoh ïa kine ki kot kiba phah na ka office jong i DC hi, kine ki kot kiba naduh u snem 2020, 21 tarik u January ba kin khot ïa kane ka kur Thomson ha ka kyrteng jong kane ka kot ba dei jong ka Thomson ma. Kam dei da kawei kawei ka kyrteng. Ka kyrteng jong ka Thomson ba kin wan ba kin shim ïa kane ka compensation mynta la shisnem shiteng, la shisnem tam. Naduh u bnai January 21 tarik. Hynrei haduh mynta ruh kam, na mynne ruh kim pat don ka jingïoh jong ki shi tyngka ruh na kane ka bai jaka jong ki. Te por ba ngi leit ujor biang sa shisien pat ïa ka, ha ka office jong ka DC ba ki ong ba la don ka jingkulmar, ngin hap ïa wan ban ïathuh biang ïa ka jaka. Hadien ba mynta la lai taïew tam ïa ei ba kine ki briew ki phah ki briew na poh DC ba kin wan ba kin thew ïa kane ka jaka. Ha kane ka por u wan une u S L Lyngdoh uba dei u basan jong ka Raid Mawlieh. U wan u wan present ïa kine ki kot jong u ba u shna hi ma u ïa kine ki kot. Ïa kane ka kot u shna kum ka kot dulir, u shna ka map u draw hangne ba ha kane kum ka kot ba u shna une u S L Lyngdoh bad une u Bah Blah. Ki ong ba kane ka jaka ka dei ka jong u Bah Blah. Te u shna hi ma u ha kano ka style ruh ngam tip re. Une u S L Lyngdoh u dei uei ruh ma u ba u shna ïa kane ka kot. Balei ba katkum ka jingtip jong nga ba lada don kano kano ka jingthied ka jingdie ka jaka hap don ryngkat lang u rangbah shnong, hap don U sordar u hap don ryngkat lang ka signature jong u. Hynrei hangne ba dei u Lyngdoh u sign hi ma u, u seal hi ma u, u thaw hi ma u ïa kane ka dulir. Te uta u briew ba dei uba phah na ka DC office ba ki ong ba kane ka jaka jong u Blah ka don, ka jong u Topseng ka don hangno. Por ba ki, ïa kane ka kot kaba ki ba phah na ka DC office naduh 2020, ki ong ba ïa kane ka jaka lei lei la dep siew ka pisa ruh. Ki ong ïa ka jaka la dep siew ka pisa. Te kaba lyngngoh ka long kumno ka office na ka DC, na ka revenue department ki siew ïa kane ka pisa. Ki siew katno ngim tip re, kam don jingtip re sha ki kutam sen ruh. Ne shano shano don jingtip. Ba kane ka pisa ki siew kumno haba ka baroh ka kot ka sla hangne ka dei ha ka kyrteng jong u Topseng. Kumno ki siew ïa kata u Blah. Te mynta ba ngi kwah kum ka, na ka liang jong ka seng ngi kwah ban pynshai ha ka DC bad na ka DC ba kin pynshai ïa ngi ba haduh mynta katno ka pisa bad mynno ka pisa ka la pynlait ha ka kyrteng jong no. Tang kata ka jingshai kaba ngi kwah mynta na ka office jong ngi DC. Bad na ka liang jong ka seng ruh hi ba ngi peit ïa ka jingbha jong ka jaitbynriew jong ka Ri Khasi hi, jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ba ngim don kano kano ruh ka jingpyrshah ïa ka development ha ka shnong jong ngi. Ngim don ruh kata ka jingpyrshah. Tangba lada don kano kano ka jingthok, lada don kano kano ka jingleh thombor na ka liang na kano kano ruh ki briew. Te ngim banse ba lada dei kata ka jaka hangtei jong ine i kutam sen ruh, ngim banse ba ngin hap pynsangeh shuwa ïa kane ka kam. Katba na ka liang jong ki DC katba kim pat khot ïa kine baroh ar mamla na ka liang jong ki kutam sen ruh, na ka liang jong kine ki thombor, kaba kyrteng u Bah Blah bad uba dei une u S L Lyngdoh, uba dei u basan jong ka Raid Mawlieh, bad ïa ngi ka seng ban khot lang hajuh ba ngin ha ka office jong i ban pynbeit ïa kine ki kyndon kynran. Balei ba ngim don kano kano ka jingpyrshah ïa ka development. U Blah u dei u kur hi, uba don ïa ka u pud u sam jong ka u Blah dei la ka jong, ka pud ka sam jong u ba pynphiah kan ïa ka bri. Jong u Blah la ka jong, jong u Topseng la ka jong. Hynrei une u Blah ba dei ba kane ka surok ka kham ïaid na kane ka surok kham ïaid na ka bri jong u. Ki leh thombor bad une u S L Lyngdoh ba dei u basan jong ka Raid Mawlieh, ki thombor ïa ka jaka jong ki Topseng. U pynshisha phi u draw ïa katu ka map. U draw ruh kumno kham pud kham sam, u draw kumno kham pud kham sam ïa ka jaka. Kane ka dei ka bri jong u Blah. Jong u kur Blah. Hooid. Jong u kur Blah. Te kata kaba lyngngoh ïa ngi te ka dei kata te ba kumno. U pynshisha u saiñ u siew hangtu. Kaba lyngngoh ïa ngi ka dei kumno ba sa ïoh pisa dei na kata ka daw. Kumno u thaw ïa ka jaka, kumno u register ïa ka jaka khlem u maw pud maw sam te. Lada kaba suk kata kata ba ngin register ïa ka jaka khlem pud sam. Ka mut ngi ban ka seng ma ngi mynta ngi hap khot noh ïa u S L Lyngdoh ba ngin shna ïa u maw pud maw sam jong ka Meghalaya. Ne ha Block 1, Block 2. Balei ba ngi seng ïa ki ruh, balei ki mih shi mih seng katno mih ki sngi, balei ba haduh mynta ruh la kata snem ka Meghalaya kam pat don u maw pud maw sam jong la jong. Lada ngi don ka maw pud ka maw sam, ka mut ngi don ka map jong la jong, ngi don ka jaka jong la jong. Hynrei haduh mynta ka kulmar ruh dei bym don maw pud maw sam. Te kumno une u S L Lyngdoh bad une u Blah u shna ïa kane ka dulir, u thaw khlem maw pud maw sam. Katkum ka jingwan kane ka document na ka DC office ba ka ïaid, ba kane ka surok ka jaka jong u Blah kam ïaid ha kane ka ïew. Ka surok kam ïaid ha ka jaka jong u Blah. Ha kane ka jaka jong une u, ka bri jong u Topseng, la hyndai ba ka don ka maw kroh mo. Ka maw kroh katkum ka jingstad jong nga ba nga clean ïa ki riew tymmen hyndai. Ka maw kroh ka dei ka jaka kaba buh ïa ki shyieng jong ki briew kiba ïap. Kam dei re u maw pud maw sam. Hynrei une u Blah ba dei bad une u Lyngdoh ba dei ki shna maw pud da kane ka maw kroh ki shna maw pud. Kaba ym lah long da kata. Ma nga mynta nga dei u Khristan, ïa nga kin tep hangtei ha Mawlai Presbyterian Cemetery mo. Te ki mei ïit ki mei tymmen jong nga ki la tep hangtei. Te ma nga ba nga leit kam noh ïa katei ka Mawlai Presbyterian Cemetery ba ka dei ka jaka jong nga, nga leit shna ïing hangta kam ïahap re. Balei katei ka jaka ka dei ba ka ai, ka balang ka ai ïa nga. Te kumjuh ruh kumba kane ka kur Topseng ka ai ïa kane ka jaka ïa une u Blah ba un buh ïa une u maw kroh, un pynkylla maw pud noh, ba un sa kam noh ba ka dei ka bri jong u. Te kam don nongrim re hyndiat ruh kum kata.